Tang hadien ba ki paidbah ki la leit ban ujor syndon sha u Deputy Commissioner halor ka jingsuba ba ka lah ban don ka jingbamsap kaba shyrkhei halor ka jingpyntrei ïa ka skim RIDF 2023-2022 jong ka NABARD ba la paw pyrthei ruh lyngba ka RTI ba la wad da uwei u riew rangbah. Na ka liang u DC ka Ri Bhoi mynta ka sngi u la phah ïa ka Magister ban tohkit bad ban pynlong ka jingjurip ïa ka jingpyntrei ïa katei ka skim ha ka shnong Shangkhoikuna ha Ri Bhoi. Katto katne ki riew rangbah ki la ai ka jingkhublei ïa ka ophis u DC kaba la shim khia tang hadien ka jingujor ki paidbah. Hynrei ki la don ruh kiba la paw kyrteng ha katei ka skim kim shym la hun satia namar mynta ka sngi ki la ap baroh shi sngi. Hynrei ka la pynbitar pynban ïa ki ba ki briew ba dei ban jurip kim shym la wan sha ka jaka. Ba la kynnoh ruh ba u rangbah shnong u la ïalam ïa ka Magister tang ha ki jaka ba la sdang pyntreikam ïa ki skim katba kiwei ki bym pat sdang la shu ïeh kumto. Ki nongïoh ïa kane ka skim ka department ba ka sorkar ka ai. Ngi la ïa ap shatei baroh shi sngi. Te kita ki bor jong ka aiñ kiba wan ban ïurip mynta ka sngi, ba wan peit sha field, hynrei kim khlem wan ha ka jaka jong ngi. Te kata ka skim kaba katkum ka jingïoh jingtip jong ngi, ba kata ka jaka jong nga ruh la ai kyrteng ha uwei, ha u Bah Toi Maring. Te katkum ngi shah ngi lap, ngi ruh ha kane ka skim ka department kaba poi mynta, ngi ruh ngim tip ha kaba nyngkong. Te naduh ba paw katu ka RTI, te la mih ka kyrteng jong ngi. Te ngi la ïa ap baroh shi sngi namar ki ong ïa wan mynta sngi. Hynrei ki khlem ïa wan. Pynpaw na ka bynta jong ka jingap jong ngi shatei baroh shi sngi. Ba hangta la poi haduh katno baje shuh, la poi sha 2 baje duna. Te ngi la thait ban ïa ap shatei. Jaka ban kin wan shata sha jaka ban pyntrei, ba khlem pyntrei, ki leit shawei. Katkum jingpyrkhat jong nga imat ba dei na ka jingleh jong u rangbah shnong namar ba u ïalam shata ki jaka kiba la dep trei, sha jaka ki bym pat trei u khlem ïalam. Sha katkum ka jingshisha la dei ban wan shatei. Tang. Nga mut shna nga hani hi, te ka daw ba sa shna nga hani dei ba ki mut den mut tik ki hatei hapoh. Namar hatei la dep den mynshuwa ruh arsien. Namar kane la long lai. Te namar da den makna ki kumta ruh kajuh hi ka long ka shlei ka um, dap ka um te poi beit chapthar. Te na kata ka daw sa nga ong kane ka kam tang ban myntoi ha ki lok, te nga pynlut nga da pisa hi nga. Te tik nga sa ni ka khyndew den nga hani. Ta ka. Te ka juh ha ka RTI te ong ba da ka skim ruh kane la dep trei, la dep ai pisa naduh 17 tarik bnai ba 8, 2023 ni. 24 ni, 23 ni. Ba hani ka irrigation canal nombor ba 9. Ïoh 70,600. Te sa kawei pat hani kajuh i jaka long ban den. Paw ka CC irrigation weir nombor 9 hi. Paw ka 2,18,000. Sanction ka. Nga mut ban den ruh donkam i, ban shna kane nala ruh donkam i hani. Katkum kaba paw hani ka RTI. Su ha uni u vendor ne, u head mistri ne uni, u Bah Law Lyngdoh. To kat ka kam ka pat dep. Kat kam pat dep. Te ka tarik ba la pynlait kumba ong mynne ka dei 17 tarik bnai ba 8, 2023 la pynlait kane pisa. Katkum ka don ka jingbym beit katkum ka report kaba hadien ba ngi la submit ka complaint hapoh DC office. Ha ryngkat katu ka report jong ka RTI report, ka don ka jingai biang kawei ka report pat napoh ka department jong ka Soil and Water Conservation shapoh office jong DC. Te ha kata ka report ka long kaba ngim sngewhun, ka long ba ka ïapher na ka report jong ka RTI ba ki ai napoh ka department jong ka Soil and Water Conservation hi, ka long ka ïapher, ka don kaba ki la convert na ka kyrteng jong kiba don ha ka list, ha ka report jong ka RTI ruh ki la change sha kiwei pat ki briew. Te kata ngi don, kata ngi la buh ka jingcomplain la ka jong pat. Te ngi kyrmen ba i DC in sa shim khia halor kane ruh. Ha kano ka rukom ki lehse ki don kita ki guideline ne ki rule kiba ki lah ban leh kumta. Te nga ngeit ba na ka liang u DC kin sa peit kaei kaba dei ban leh. ngi don hi ka jingihun bad ngi sngewtynnat ruh ba i la wan da lade hi ine additional DC jong ngi bad i la leit ruh ha man ki jaka kiba don, hynrei dang don katto katne ngam lada lehse i kyrmen ba in visit ha baroh ki jaka bad nga sngewhun ba i la poi ha man ki jaka, la jan man baroh i la poi. Te ngi kyrmen ba kaei ka report kaba in sa buh bad in sa pynmih lehse kan long ka jingihun ruh na bynta baroh ki paid nongshong bad kiba don kyrteng ha kane ka skim. Hadien ka inquiry leh jong kane ka jingwan inquiry napoh DC office, hadien ba ki la pynmih ka report lada ka don ka jingbym sngewhun na ka liang ki paidbah, na ka liang jong ngi, ngim banse ban shim da kawei ka sienjam ruh ban wad da kawei ka lynti kumno ban jait shakhmat.